Ha ka step jong ka arpo trik unai tung arhajar arpon riu kendiat kenta hadian ka jungkut no ka jingle kai FIFA World Cup final arhajar arpon riu ka tu kan ne ki benta jong ka ribhoi district kilamat ya ka jingtwa kendo bat ka jingslei ka bashir kai kani kala jiana mar ka jingther ulap ba habaro shimiet jong ka miet sngi ublei kat kum ki durki bala yolum bala pha da ki pai ba la sakhi ba ka jingtwa kendo ba khangye ka surak kala khata ya ka lekawan ki pai ba bat ka waina ki surak bana ka shnong umjari sho umtrai kala bu jing mai ki kali ki bayai na mar ka jingtwa kendo bala ba me ka surak shushu habaya dei bat ka jingslei ka ba ishir kai shisha ba ki wa arit ha ka thain ki la kala wa ba bat ki pinthot ka ba badang shuda bantum ka ba ki la julor khait na mar ka jingwan ka umsaw ka bala thom na phang kene kade ke jing tua ke banengkong hang ne halanti penthor ke banang ne pi hang do hang tai hum sai sai na do nan snen surak adu ne surak ada kadang ja kum ne tang sa sisin hap slap ladu benlek ne surak na jari syam trai ula janlut ni surak rong dan satang si ndreun si rasak surak rong bat ke poi du hang te ha te bakut kala poi du hawa msiang kala poi du hawa msiang ke jing kerlem menem step hau ne slap kene kade ke jing pentip la don sevha banya rap lang banเป็นพายเอาเนี่ยโอ้สุรัก